Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Hadien katto katne kynta ki pulit ki la ïoh ban kem noh ïa uwei u samla uba la phet na ka jaka shong quarantine na Malki Nongshiliang, kaba la pynngat kum ka containment area. Ka la pynsyier lut ïa ki paidbah mar shu ïoh jingtip ïa kane ka jingjia kat haduh ba ki bor shnong ki la hap ban pyntip marmar sha ki bor district. Haba ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad ki nongkitkam shnong ka Malki Nongshiliang, ki la ïathuh ba une u samla uba la tip kyrteng kum u Toda Mawthoh u la mih na katei ka jaka sah ha ka por 7 baje mynstep jong ka 30 tarik mynta u bnai Naitung 2020. Hynrei haduh mynta kim tip shuh shaei u don. Ki la ïathuh ba une u samla u la shong palat lai sngi ha ïing ryngkat kiwei de ki para marjan, hadien ba ka sorkar ka la pynngat kum ka containment area, namar na katei ka dong ki la don kumba arngut kiba la ïoh Covid-19. Ha kajuh ka por ki nongïalam kane ka dong ki la pyntip ba ïa une u samla la ïoh ban kem noh da ki pulit. Ka jia ka por mynstep. Tangba katba ngin ïoh jingtip ngi sha ka dong ba wan ka jingtip sha ngi. Ka long haduh ka por mynne mynsngi kumto ki 12, 1 baje ei mo. Te hadien jong kata te ngi marmar hi mar shu ïoh jingtip kumta. Te ngi la contact beit ïa ka district administration bad ïa ki police kan. Te ngi la ai wut wut ka jingtip sha ki. Te hadien nangta pat de, te naduh ba ngi la aiti sha ki te ngi khlem leh ei shuh, te ngi shu kylli bad ki ong ki dang ïaid ki dang wad. Te haduh mynta te ngim pat ïoh jingtip ei ei kan. Katno baje i mih na ïing? Katno jingtip ba ngi ïoh ba ngi te ki por 7 baje ne 7 shiteng ne kumta hi mynstep. Na kaei ka daw ba i mih noh na kato ka ïing? Kata ring ba ngi ruh ngi dang ïa wad jingtip long haduh mynta long wat na ki ba don ha ïing ruh kim ïa tip. Te kim lah ban ai jingtip te balei ba i mih ruh. Te ka tang kawei ka khubor ba ki ïoh long ba ki shu text ha ïing. Te ka shu long ba ïong nga, nga la mih nga la leit. Te ngan sa wan phai hadien shi bnai. Te namar ngan hap leit sha jingtrei. Te tang kata hi ba i thoh ïong ngan sa wan phai pat hadien shi bnai. Te la nangta i khlem ong ei shuh kan. Ine i trei haei? Ïa kata ruh ngi dang ïa wad jingtip namar ha ïing ruh ki shem jingeh namar kim tip haei i trei. Te ngi ruh ngi ïa sah ka Umdum ngim tip haei i trei kan. Ïong mih da scooty mo, ne i mih na ka ei? I mih da ka scooty ïoh ne. Ka don em ka jingma ïa ki paidbah ne ki para shnong jong phi haba? Hapoh shnong ngi ba im da kumto marwei marwei ba ym ju ïa khleh ïa hapoh shnong hapoh dong ei ruh kumto kan. Te ngi leit mynstep i leit da ka jingleit i wan i shong beit ha ïing. Te wan ïa ïaid shaneng sharum hapoh shnong ei te kam don kan kum kata. Te hynrei ha kane ka jingmih jong i mynta te shane leit te ngim tip. Hangno i don ruh ngim tip. Te ngim lah ban ong ha kaei ka jaka ba i leit te ngan ong kumno. Mynta kan long lada ki briew kiba ïakynduh ïa i ka don em ka jingma kan namar ba i la shong ha jaka ba la containment mo. Area. Ïa, kum ka protocol te hap ban don ha ka quarantine ni kan. Te kata te namar ba ki test ki te kim pat dep leh. Te ngi dang ap, ngi dang pyndep na ka liang jong ka bor sorkar. Te ïa kata ym pat dep leh te i mih te ngim tip kan long kumno. Te i la shong hangtei ha quarantine katno sngi la shong hangtei hapoh ïing? Ha ïing? Mynta la long lai sngi ei. Te kine mynta ngi dang ïa don hapdeng jong ka jingïaseng meeting. Ngi dang ïa pyrkhat, dang ïa kren. Te namar kawei ba ngi la aiti pat sha ka bor sorkar te nga tharai ka kham tip kham bha ma ka ba ka lah ban trace shano ba i don. Namar ban ong hapoh shnong te ki la ïa, ngi la ïa phah jingtip ïa ki shane shatai kumto. Kumba ka la ïa kumto social media ba ngi. Te ka sa ki bun kiba la tip. Te ki don kumba katno ngut kiba ïoh positive ha ka shnong ba phi la ai containment area? Sha kane ka dong jong ngi te ki don tang ar tylli ki longïing. Long te ki don tang ar ngut ki briew tang ba kita ba ki la dep rah, ki la don shatai shapoh Umsawli shatai eh. Hooid. Te katno sngi kito ki ba ngi ba la kyrsiew mynne ha tu ka dong jong phi, katno sngi ki hap shong quarantine hangto ha jaka? Te kito ka quarantine area te ka long naduh ba ka ai order ka government naduh kito ki sngi hi. Te katba kam pat pynkylla da kumwei pat te ka mut kin dang hap ban don ïa hapoh jong katu ka period ba ka government ka pat pynkylla kan. Da la ki jingdonkam jong ki paidbah hangto phi leh kumno? Mano ban ai? Haduh mynta te long na ka shnong hi kin hap ban ïa peit ïa kata ka jingdonkam hi. Te ki ong ba u la dep rung ruh ha ki dukan hangto ha Malki Point ruh. Ka dei shisha ba utu shu ban phet mynne? Kata te kam, kata kam don te, kata te ba la rung ha dukan Malki Point. Ni la mih naduh 7 baje mynstep te. Tip ong ba la ïoh kem tu khynnah. Hooid, hooid, ka dei kata ka information ba ïoh ma phi, tang ba ngin sa ai phi kane ka khubor tang khyndiat, am ngi nang ïa don meeting hi, te ngi nang ïa pyrkhat kumno ngin pyn proceed ïa kane. Te hynrei ka jingïoh kem ka la dei ba ïoh kem mo.